U Myntri jong ka tnat pule puthi jong ka sorkar jylla u Bah Lahkmen Rymbui u la ïathuh ba la shah ïa ki skul ban plie naduh ka 20 tarik mynta u bnai Nailur 2020, na ka bynta ba ki khynnah kiba shong naduh ka klas 9 haduh ka klas 12 ba kin wad jingïarap na ki nonghikai ha ki skul. Ha kajuh ka por u Myntri u la ïathuh ruh ba kane ka jingplie ïa kita ki skul kam dei satia na ka bynta ban pynlong klas, hynrei ka long beit thik tang na ka bynta ki khynnah ba kin wad ïa jingïarap ne kino kino ki jingtip na ki nonghikai. U la ong ruh ba ha kajuh ka por ha kaba pyntreikam ïa ki protocol jong ka sorkar, ki nonghikai ruh ki dei ban don ha ki skul ha kita ki sngi ba ki khynnah ki wan donkam ïa ki. Ka la don ka notification jong ka sorkar India kaba naduh u bnai, 28 tarik u bnai August la bakla, kaba ïa ki skul kin ym shah ban plie haduh ka 30 tarik jong u September 2020 ban plie ïa ki klas. Hynrei naduh 20 tarik u bnai September ruh pat ki shah ïa ki skul ban plie khnang ba ki nonghikai ki lah ban leit sha klas, ban leit ban peit ïa ki jingdonkam. Bad kumjuh ruh lada ki kmie ki kpa ki shah ïa ki khynnah skul ki klas 9, 10, 11 and 12 ki lah ban leit sha kito ki skul ba kin wad jingtip na ki nonghikai lane kylli ïa kaba ki donkam. Tangba kane ka long tang ka dei ka consultation, kan ym dei, kim dei ki normal class. Te ngi na liang ka sorkar ngin shah ïa kata naduh 20 tarik une u bnai, bad ki dei ban bud ïa ki protocol kumba la pynmih da ka Ministry of Health and Family Welfare.